ki kentin ajumut na ka bentau purlok ubah kwa bani lang semlan kong ku boleh purlok ngi sngongu ngi ro yo blai na ka bentaga ni klimat ka bawa isbun ngi katu gani ngut ki purlok ki labiang kerta ki kwa bani lang semlano hari kim sung thu ke ik baki don kam ban tip haba ki sedang bani lang semlah hadim ki peje ka apira channel ki kwa ban yo jumut ke ik baki don kam lek kanang makin lek ik badai ha ka jing sedang lang semlah ju ki menta Sebab mengini capang hari ka bentar ka baar ngin screen sebab dia ka bentar ka kong ha ka ba dan ketu ni perlu ki ong ba la de phakali kan thai sien hari ka dok ka ong ba dang khang na yeng te man ta le se ki clip yang ki ong ba hatu de man phakali min sai sien em man ta ka song ha ka jinglong juga ka thai hatu ka text bhai pi hatu ka reply bhai pi la de ba ka text bhai pi ka reply bhai pi la de phone ka sim la ka kren pi de content bobrom ka smutanat ban ya kren la ne ka don kata ka jing stu jumut la da de ba kalong kom tale se gani kan thai ka sha khang si sana yeng bani lang semla ne ba grang don jing puli kinu kinu gidaw la ban priang ba ya kata ka de kan thai ka ba suntunan ane la da de ba ka thai ka buju sim ba fi phone ya pi kam ju phone ya pi kam ju text ya ba pi text kam ju reply ka le ka reply slam dan ka de le ka le jingai ka le bomon ka le carry pi kum gini kan thai pi de ban kan ta chi sundan mar bale ka ban kong le se ka ab semla barim juga bu on phai shaka mar ba kadang kan mau yu kabar namar balik sedai namar bakadang apa dia kibai pergi gai ki ka kam internet ban ya pi ndak daw ba pila dai masuk tu ba ba kan thai kelek bomon kelek bom senyo pi kumu ni kan thai dan kam om dan kam chu ban kali sai sien namar ka panjam ngi shu pi kan sa pen po shu pi ka ba shu let go pej da ka bai kan thai ka ba pi internet menta hadin ba la pi i pa de ka ba ka text bai pi la ba ka skontanat pi dan ka jing su cuma da pedang pi berka le si kata kan thai pila ban Pagali mesai sien menta kebangi kam ban perkat kelong balik se mata pila sedang bani lang samla pila yo ka samla kala tere ip dan jibun ke perlok jingi habakir sedang ngilang samla ka kantai ka iet bahai ki kidan hapul hajrong handai kita sedang ngilang samla si benai kantai kala dan rangkat ka tu handai hab kus ku buku ha ku bukut kantai ka kiu ka jinglong try le ni kata ka jinglong don bor handai kini sedang pat kis kina hab sport mar bele kim sung tho ya ka kumno bani lang samla le kumno bekin le khanang ba ka kantai kan yo ya ka jingi le ne khana ma ka ne ka jingi dai le ne ka jingi hapreng jungi kasamla kan ya nek sidu bukur kejingim jugi hari kila ikba bakla da ka ba ngin sekre ne ka video tak daw kin menta ka ban kong ka ba pidun ka man le kalong ba 20% 80% rule kata ka mod ba pi perlok haba pi lang samla dai kaban kong kalong ba phim ju dai ban text pelat ika kantai dan sibun kena serang jingi haba ki sang lang samla ki yo ika kantai menta yo number phone jaka kantai like I love you mustap I love you good morning good day good night I love you miss you ini beli pi la kislam beli kan mau pi tamang pi phone inga beli pi phone inga ni kan mau kerja pi le channel one channel sumawan kendu inga bun kita ki ke bro text menta le si ha kaban kong ka kantai pi text pelat ika kantai gani ka kantai dai ma pi menta ha kaban kong pi tebe ika kantai ha kaban kong pi tebe ika kantai dai let's say ka kantai si benar si tiau ka sngo kumba piet bhai ka pika perkat ba piet bhai ka hanre hadian pan ngong pila tebe ka kani ka jingi ka jongkai pi kansa herno ka jingi jongkai pi namar belai ka kantai ya kishin rang ki ba kam yo ban tebe kam nang ban iet ka kantai ya kishin rang ki ba kam yo ban tebe kam nang ban iet namar ka daw pinan kam ban kam ya ka 80 and 20% rule kita kamot ba ha ba pitek se ka mer step wish good morning baby pi la kislam sa trikam ha pi la de bicara minta I love you ma tela biang kata I love you tang kata la biang te ailat bakakan teks barbor pi hendre la de baka teks bhai pi la ne ka teks bun ketin ke bu shibun ke jingkli pi la si pi la ban ya reply kata hendre la ban pelong ke ni ka jingi keren ke balong sngotenat hendre barbor pat om ha ka shisngi om de ba pin teks lai sin sau sin san sin em le si tang sin shisngi kata kala bha kata kala long ka de badai pelat menta kabar haba pidun kam man fonika ban call let's say shisin singi le shisin ars ni pila ban phone ka man step le men mir hakan no singi pila ban phone ka ai pidon chino pilong kumno kan mau pi temangi pi tong perkat pi let's say I love you nata smar bhai le mo nga dan berkat pi nga i je pi tang ma pi sisana ka pata junga tang ta bang shisin le sin singi le hakan no por pila ban pawi kita om de ha ka shisingi pi phone ka man step singi men mir I love you em kata kam long ka badai pila ban ong I love you ka kan kan sangia no ya ka jing ong I love you je pi namar belai la da pitbe pala ka kantai pitbe stebe ka kantai phone text ka kantai kani kantai gani jingi jukai pihak jika bahkan kiu selor kala sedang man hiarno namar belai ngan om ya pai ya pi sai sien ya ki sinrang ki bahkan tai kam yo ban tebe kam nang ban iet pide mas tu ya kata menta ban
Mentah berbor, pidun kam berbor man penpau ya kajing je pi ya ka kantai dak baong I love you berbor mestep ini sisian ha stiu lene sisian ha sisi lene berbor le sisin asngi sin lasngi omde e ban long too much omde e ban long palat bakan ni kajing kentin jung pi ban ong I love you handai ka kantai ka don kam berbor ban bapin ong ka I love you handai kam dai ban long palat pa mentah pilih man manis kita teng pan ong pi pidun kam ban penpau dak kajing je pi ka dak ba ten le si birthday lene ha ka ba le si kadai si ka jung ka lene kadai ka singi kaba kapang ka sitom lene ka kenduk kono kono jingek lene ka sung tang mesim lene kapang mesim kono kono jingek ka ba kenduk ka jingem juga pi don kam le kenduk ka le ai mesim ka pe be junga pi pang pi sitom nga don kat bat pi nga kan mau pi nga om ino pi nga don kat bat pi pe le si pila batet coklat le si pila batet sentiu lene pila ban pi kan kono jing ai sung pa jung pi ka kenang ba pi pen pau ba pi ye ya ka mentah le si da ka balik komne pi long komno pi pen pau jong pi pen pau ma pi ya ka ba pi sumar lene pi tiker ka ba pi long sha usin rang bala ban chimti ka mentah kata kadai belong kong handai barbor pidai men kemau per ban le kata with the alpha attitude pisni alpha attitude kata kamot ba pidai men pen iha ka ya kane ka manrang ba jong pi bala dai ba kale men le pa dai pi teng pi ong ka I love you handai pi ong ka I love you mentah ka sengi handai ka claim ong langi pi I love you la sai wa ong su I love you la si sengi ruat ong su I love you apa hadu bakan ong hipat maka I love you om dai ban ong maka I love you pi ong mentah pi ya ka I love you handai maka pat ka ong menoi pi ka sengap lak sengap la sai pi ong I love you pi sekali pat balik pi ong I love you nga it pala tai pi handai waju kali kita ka jengkeli namar boleh la pi kali tapi tebe ya ka kana menang ban e pi antara pen ih ka bala dade pi baro pi e ka handai la dade baka pat kam e je pi Pim don kamban invest ka da kata pila asung thu mata ya kan ni ka 20% rule and 80% rule barabor ka kan thai ka dai ban e pi 80% kata kamot ban kan phone kan text bahar pi namar bala dai kam yo mata be pi kan nang ban e pi kata hondai pi pat pi don kamban pen kam ya kan ni ka 20% kata kamot ba pihak ban respon ya ka jing e juga handai teng pat pi don kam ban pau ya ka jing e pi kum bangil ai keren ka text ka phone ka I love you coklat bat kum no ban take care ka bada ka ba pi pen kam da ka ba pile kum ta pi don barbor ya kan ni ka alpha attitude balaki serang kasi barbor ki siap niat ka kan thai balagi siap be no ha kalok namar balai ki long ki serang bam sung thu ya kan ni ka tem alpha attitude namar balai haba ki sedang ilang samla menta ki ye bhai ka kan thai ro ka ta handai ki tebe ya ka kantai I love you phone haba ko ka kantai kan omnang ban e ki katang suken hit ka kantai tang ha kapor ba ya dom ka kantai kini serang hajka bakin pen ngiu ya ladi bakin om jan ka kantai bakin om tebe ya ka kantai haba ka kantai gala bakala handai kini kala perkila tebe beli map nga beli pilek kumni semua phone semua texting ni ngam la ban im klem pi ni dal i na pi nga tangan sadikian no ngan sale kini ngan sale menang su bentre menang su ben lam menang su ben bam menang su ben bi di perkat tang pi ni su temang pai download pai dator pai nam bor khoi ni su ba map nga e nga please map nga please one page nga please map nga e tanya kini baro kan sa penjem ngiu pi kan sa penjem daw pi balik serang barbor ki syat akak kantai den karaw bakile ya kini kam ki ba penjem ngiu kini kam ki ba pen plop ki ba pen ngia ya ka kantai mentan kata karaw ngi phai se ketin jung blai ko agumno genesis like kan riu ko agumno ba pan sasu pan satar bat utnga jung pa unsa sensyar halor jung pa bat pan sakwa hir la utnga mentangi pulih napok ka barbor ngong pi usen rang ka kantai ka kwa hir ya la utnga tang ya utnga ubasan syare ka kata kemot ba pila da kantai ka kwa hir tang ya usen rang ubasan syare ka kata kemot ba pihak pen ih ka ya kani ka dominan ne ka jinglong rang ba ka jong pi namar ba ya ka kantai la sina kanang na ka banta usen rang om dei ya usen rang na ka banta kantai na ka pihak pen ih barbor ya kani ka man rang ba da ka ba pile kumta pi pen ih ka ya ka man rang ba jong pi da ka ba pim jule salia pin ka kantai barbor kan selong kum balong ka maria la dangi pule na pok gospel jong lukas kolong ba ar ka ong puno haba ka maria bat ujisu kisam ya ujisu ha ka tempel sekarang haba kisam ya ujisu ka tempel ha por udang kena kamaria ka ong kum ni kintian kun bi sai picha ipa jong pi bat manga ngilawat ipi da kapasitom ipa jong pi skap ha ipa jong pi bat manga barbor kamaria ka ai burom barbor yo kupa yo jusap yo kupa tin kun jong jisu ujusap kai burom barbor yo kupa handai kai ka bajah apa kejat beri jengi kasipat mata manga kekur kejat junga ka ja junga khuja junga ka pliang junga ka ying kesem junga ka ying kesem ka kentai ka spa ka peu junga kentai bar ko upa dei tang bender upa udai tang unong wishes ngi upa udai tang ukon ki brio upa udai tang ka ksud
nanta upade tengah kusut nanta upale ubomler yeru em di tong ajang ade mangan dong sidong balak bayai ki kun kiti he kamai kat ni rode nak dau ka jingla junga bakot bakya ki kun rode nak dau bal jingla junga nak dau banang bastat ki kun rode nak dau jingla junga upale jule yeru he tang ket tang jitu tang buaj tangga kamai yengkur balai ki kentai jingi kilong ta de nak dau bak senrak jungi hi kim ju sansari ka kentai nak dau ki kentai ki kwan burom yele de kim ju nang ban ai burom yela ulok lejong nak dau pi perlok bo pe ka aphira channel mentang aku IP nado ba pidang ilang samla pide basmutu ya kini ki bang ye kran kanang ba samla cupi hadian habut anda nado mata ba pidang ilang samla hadu hadian ba pila yalang lepi syong barka ka samla cupi ka solong kombalong kamaria ipa jong pi bat manga ngilawat di pida ka ba sistem kan ai baru burom bar bore pi nah hak da ka balik kum ta pin sa ngowi le pin sa shem le de kum ba pilong sya ubriu wa dap sibun ki jingkerku mentang ka pang ka bal lai Henry bengang pi prolog bila pi kwa makana ban le ye kini ki aka baro pin amala ban le kini klem ka jingirap jong blem mentang puli kitab sam sis pa aropra suklong briu beting brom utrai utabaya kilenti ki jungu ka tengah jungu ka salong kum kading so wine olive bat ki kun jungu saudang kami jungu mentang ka tengah jungu ka salong kum ka tengah jungu ka salong kum kading so olive nomor beli kade kalong ba uni ubri ubeting borom utrai kata kamut ba ubakan mau barbori ublei hakam ki jam jungu smart le jemini smart ban dubai smart ban kan mau ublei ubakiar na kapop nak tak dau pidai ban berbor pas ngutu ba pimla ban le ye klem ublei mtai puli kitab sirak ar punriu lai ka ma ya ubriu katanga ka ba galong ka jingker ku ka ba krau ba ka NI tang ha ubriu ubeting borom ya utrai katanga ka ba galong ka jingker ku ka ba krau ba ka NI tang ha ubriu ubeting borom utrai kata ka jumut ka ting borom utrai kamut ba ka jingkiar jingi na ka ka basneu le ka jingkiar jingi na ka ka ba penjenga yang ina ublei puli mtai kitab isia san pukandai iwei ka angumno san pukandai isia san pukandai iwei ka angumno ka keti ka skor jung ublei kamlong ka ba kelut ba kam ya sngo ha pi lain ka ketiju kalong ka balangkot bakam la ban irap pi de ki pop jepi ki ba penjengai u ki ba penjengai pi no haba pikot umi sngosu haba pi khot de jingrap jung umla ban kener ban irap pi nomor blei la jur pula ka pop jepi na ta ka daung ngi de ban jan berbos no erding bar blei haki eke ke bangile kam ki jam jingi kan mau ndu pakin step adu ban mit ni sngongo yero yo blei eke ke bangile haki jingi bau kurku ngi na ta ka daung unsa kurku barbor ban ngin sala ban le eke bro da ka jingrap da ka ji petil nanti jung blei track rat menta da ka ba kumta da ka ba phile kumta pin sayo si ya ka tengah ka ba life way ka ba kumno ba ye ka tengah ba pha ka khamkor ban ki maul nai ka khidang step kapan biang ka tayari kam ki jam ka wade sewul bat utengah jumka haba usyong bam bat ki para bre uyo buram haki kerdop sinong uyo buram bechne proverb life way ket khot ka ba sipau tar ka kumno ba ka tengah ba pha ka khamkor ban ki maul nai ka tres tom mat ka penbit penbiang ya ka jingdon kam chung utengah jumka bat haba utengah jumka usyong uyashong dorbar haki kerdop sinong uyo buram ka ek baja haki jat beriu jingi hari kasi jingi usyan rang kasi ulong kumno hapo yeng dorbar ei metam tiet ben ne kurai nu kan het inu namar belai semua main serong hayung dorbar hukum ai kanu ka dorbar ai kanu ka rai ban penrem inu han rai hayung lajong kisah perem hakalok hayung lajong kisah tangon hakalok hayung lajong ki haban pendem yele de hakalok nanta kadang ong barbor ka ong ba don kesan rempe rem dorbar han rai hau khasi hakani ka perteng ba menta ka ong ba kesan dorbar rem harampe nanta kadang phiki perlok ba pe ka phira channel ngam kwa su ba pinmat yakini ki bro menta pin sayo sya ya ka tengah ka baong ba ha ki pau khmat ha ka kerdop sinong ku baong ka kitab proverb life way ka bash pau ter menta perbor kaniam kalong ka ba kulmar ha ka bai ha ka jingilang samla jumpi kai ka bang apan sulon na po ka pirasinal kalong ba pin wat ya ka kantai ka ba pi ya ka ju ka jinget jumpi lada pi dei kanu ka balang ka bahai pi ba pin ju kam ka bahai pi ba pin ngat ba pin jet ya kanu ka ba kantai ka ba ya ha ba ka ju ka balang jumpi ngan su ai pi kanu sa don wei shenrang ubriu mantakat ba udang yang samla u ya lang bat ka wei kantai ka bana ka wei bat ka balang utau de u shenrang u bang atip u de u katolik manta u ya lang bat ka wei bat ka kantai manta ha ba u lang bat ka wei kantai anda lo dan kon si bungut ki kon anta u lej buat ya kalok jung u si jung u hande hadin bot dan lapang la stom ki katolik ki don ye kene ka jing le niam juki ha ka ba ki don kam ye kene jing bam sakramen menta hadirin balak temen hadirin lapang listom ki don kami kene jing bam sakramen menta hadirin ba uni ulok jengka ukwa ye kene jing hawa upang ukwa ye kene jing sakramen banwan kinong duai ju haying ju lene kita gi lengdo haying ju kata kalok ju kamsya namar balik uni usenrang ulong usenrang uba
usian rang ubah syak sensyar ha kalok mentah bapang stom kalok pat kadai negara kawai pat kabaniam kawai pat kabalang ka khun chungka lene ki khun chungka boro ki le chaka balang chungka nata ka kalok le chi balang chungka kmi ane ki khun nang tapat ya ukpa pat kani kalok pat kam aila di ubau ki wei pat ki ka balang traju kan man pelong jing duai na ka menta jung ha jing pang jing stom jung ka barbor ka ja don sibun ki jing ja ki ba ja ha ka ni kom na ka ebat ka ba nalo ka tapat kalong ba pi hapo ka jat brio jing pi perlok hapo ki sen rang ka si ki yo lok ki yelang samla ki ong ba pitre yang ala tre ka thai henre hadian pat ki ong ba tongin ki dan ki kenten ki ong ba usian rang ubod ka kentai tang ba ki khun kin yo baptisma tang ba ki khun kin yo sakramen kata kalong ba kala pe nganong pi ukpa ni pulih nampak kitab Genesis sab khundai kong mono ba kejingker ku pa ka kamkor ban ni ka kamdan bor ban ni kejingker ku ki lumba ki ban duk ban barim ukpa sisa ulong ukpa ubadon bor ban kerku ye ki kon ukpa ni pulih sirak lai kong mono ba kejingker ku ukpa kapan skam ye ga ying ki kon cuki handai ke baja ha pok jai beriu jingi pat ukpa umjule ji mane menu em ukpa udai unong elam ukpa kumbalong Joshua manga bat ke ying kasam jenga ngin sekri utrai manga bat ke ying kasam jenga ngin sekri utrai handai ke jai beriu jingi hari kasi ki senrang jingi ki lang kupa jingi kim ju long kumbalong Joshua manga ke ying kasam jenga ngin sekri utrai namar bole ki bod yang niam ye ka kantai ha bukut kalok jenga bat ki kon kalok jenga kin sekri utrai handai ha ka bau senrang hi ulet tho ding ulet sat kali ulet dikor ulet tongdo ulet thok ding yap nane ulet trei lengka lane ulet gino kam ulet sang berkidus nyak kali sang seni stai henre usian rang barbor umju ulet si mene bani lam bertinti ya kikon kene kalong kala namar belangi larangi pilihan pok kita power ka ong penoba ukun ubestar usya seneng ha ukpa nyata kadau ka bahaya pi kia pai ngi perlok kamtam ki senrang kalong ba ngin barbor ngin jadi kanu kun tai ka bangi ha ba kaju ka balang mentah kaban kong ka kham sang kong san tam kalong ba waju lada long kabala wat ju lej buat ya ka katai cha yeng jungka haba u padat singi be jingi suab un klano na gani ka partai ka wei ka kentien ka ba Ukraine ngi kalong ba ngaku aba baro ki senrang kasi la kilong ki bala kin daisu ba kim daisu ban lej buat ka katai cha ka yeng jungka katai hadir bakil ayo brio lada long lada kim kide bandan ka wei ka jeka sina ka yeng berit song hangta bakin long unong kerat pilong nong sensyar la bakin long kum sisa usian rang ubelong trai kalok long trai kun kumbai kai ketin chung ble mentala da umla ban le kumta la si unilam haga ha kai yeng wai bale nga ong pi kumta kumbong pradar singi dan sibun ki perlok senrang jingi menta kide gi ba deng klur sibun hani gide lesi gide officer deng klur hang ne kilong ki ba he kamai dak po hajar khasi benai hande tang na daw bekilet bot sieng jong kolok kisah peniat ha kolok bat kilok kalok kamburom yo pa kam hikairu ya kikon ban burom yo pa habukut syabe ha syabe dan sibun kisang kibang itu ke bang atip la temen la rak dang dong kat badang ka kentai sina yeng ha ka jeka jong ka kentai sina yeng ha ka jeka jong ka kentai habala sina yeng jeka jong kentai ka kentai barbor kadang ka ka por banakong kadang duk hadim la sina yeng mentah la don kayi la temen ukpa anda la temen ukpa pat kabe kalok kabe ya ukpa melane don kibat kibal lon pat kiba kau kalok kamburom ya ukpa menta don sibul kiserang kibanga itu kibanga ya kedu kibanga ya peliu jemut kibanga ya keren ki ong lek kumno ba apira ngimla suban pet namar bangi lek senu yang kur omlong su belek hab susya la ka sak sau kane kalong ka pakalah hadu kata pi pen kenye ka hukum jong ble ndok pas dang hi ble ong pilong nok sensyar pilong ukle pilong ukenrat kumbo ong juswa pilong unong ilam ye yang kesem jong pi kumbo ong jisu mentah kumo ha pai ketin matmai jutang matmai ka ong ba pilong u kle jong ka yeng mentah ungken rat ngi pule naga thi jong Petrus mentah da lada pilej pat lada pi sya peniat pat ha ka thai haba pilej bo dia ka thai sieng jong ka pi pen ken no ya ka hukum ublai ba pimla ban le kini ki ke bro namar ba ka thai kan selek dan bore pi rela lada dan sibun pak serang ki balej bod ka kantai resi ki bala ban long kerat ya ka kantai rengam tip hadu kano kata ka jing si kalong ka basicha ne hat ngam tip hadu kano ba kata kalong sicha ka ban dan ya kanong rim ka baskem ne kalong tang ka jing ya kalong tang ka jing ak drama ka ba ki wei kin yo i hale handre hapo pale se ki don tang ka jing sngo ir ka jing sngo smith lene ka jing sngo artatin ban sim ye karai klem da yo jingbit na ka lok na ka kiau jungki nang ta ka dau ka bhai pi ba pim dai chu ban lej buat ya ka lok jungpi sa yeng jong ka lok pi man ta barbor perlok habai lang samla barbor no sex
namar balai don hak por bailang samla mata ki khana senrang jingi khamtam khina kanthai hakum bun ni ka pateng bari bo mata naga daw jipon shoy don chibun ki jipon shoy kilas dang barbor tang ye ke jing le sutiala na katang jing kam auria kan ye sya kalong ka pen bam krun ka pen bam krun ye ke jing mjp ka pen bam krun ya kanu kono ka jing dai ke jung pingi puli mata na po ka kitab proverb kalong ba nyau ka kono ba ka wei ka kanthai kanuti manta ka wei ukale jing upet na selki bat ui ka wei kanthai ka ong ali ngin ya thia tengah unono senrang ubale syabut ya katakan thainuti ula le chaka nurok jang sau ula le chaka jingyap barbor le se phila ban ong nga ba phia it ba kan kan thai handrai ngan ong pi hatu phila ya phila tikna ba phinia ne bat ka phi penjot je laga jong ga jingyam shi le se phila ya lang bat kan ne kumde phila ya ha bat ka phila lang ba sa ka we kan thai phi ha bat ka ha ba kut hi kan op totally shu kan thai phila ban phin sa ya ha ka ba bhai phi kalong ba phim dei ban phi dei ban kiar barbor na kan ne ka jingya songkha hapdeng jong phi bat ka kanu rong thai ka ba phi lang namar ba ban pen khu ya la de namar phin om la ban yo ya jing kar khu jong blai ha da ka ba phi long karat le ne ba phin lo yo ik bri ko ba phin yo ik bri ko ong pro lai phui lem da phi hi phi atkar ya la de ha ka jing lang sam la ju phi namar ba ka ban ong phi ni puli na po ka kitab sirakal nong bar pun riu ka tukar bar pesan ka umno na ka daw ju ka thai las dang ka pap na ka daw ju ka baro ngiyap na ka thai las dang ka pap na ka daw ju ka baro ngiyap omde bang keren pendrem le ne pen keno iki kan thai ho iki thai kilong ba ki basbun han rei ka bang ngidon kam bas tu kolong bangim dei ban cross ya ka limit namar bale si kan sai lam bakala bat kan sawan ra ye ka jing kumar jumut ka bajur ha ka jing em jingi kan te perlong ngai ngu yo boleh sai sin pat bo ula poi se ka bukut ka jing kan jingi akir bok kir yang pi pinyo sibun ka jing start bat pinyo sibun ka jing sempang phila banjit ye ka ba na ta ka jing em pi kulis sibun perlong samla apira purana ka apira sinan